kum ka we ni kila ban kan tiu na ai kam le kai na lo ni kai shiki gi nang ji start begin kan jo sha ka thong ka jing em ka we ni islam jing start ka mau khlam secondary school maulung khung river district la pan wai no ka all sports meet sung ka ha ka bala shimanta le south league house ya ka jing pan wai no ka te lumpong sports jing khna la plong ka atrik luber aja of sao hamadan maulung khung ka ba ka te school ka deiru budang ha ho ka mahoti constituency Inoi kai school ke lapia agi Saudi house nam ta kate lumpung le kai khna kita gilong yellow house, blue house, red house, ban green house. Kong san haji punwai kate annual sports meets long finance secretary ke Riboy Youth Federation RBYF uba PP kala ha boloyo ban ai ka tu ni kintin kintu kan pham bolo samru ikusnam jik ba job haji le kai bo fer bo kom juru loyo pan her no ekalama kom kadak man punwai no kate lumpung le kai Kendiat bapai si jila kai ke yellow house kalau yo ra ikan nam ladu haga march pas bat khurru ikusnam kibla sakhi langi kintup ye kong baphinda lingdo lamin principal ketika slam ba state board alang bolong longseng jongka we ni giri rong ba ai lamarai kino hikai bat ki khna school Bala declare akan dikasih kalau mentar bala penghap yang kena perda jangan ada spot ni ke jompi ngaku apa isa isim yang kene kom kedak bakadan mentar lambat pi ki kena school baru jangan ada school tinggal kerpat pi ba show bakan han obar yang kene ngana isa ini tapti lang baru kom kedak jong kijing ini ngai ka jik sneng jikrau ye pi ngai ye pi ka pharia ka babha namta ka lawei ka jong pi ka baning ko encourage phang ka spot ka dei ka wei ka ta ka banta ka ikhtiar yang ngi wei pai wei lada om dei pi ki student ro wading ru ka dei ka banta ka dei ka ikhtiar ka banginon ka ma kijing jing malakas ngi ka sport ka di ba ay ngi ka fitness ka sport ka di ka way ka ta ka ikhtiar ka ba ay ngi ka jingklan ka bormet jimut perkhat la dagi khlanya ka haka met ka phan la dagi khlanya ka jimut perkhat ngila ru bon pule ki kot ki ba sakmat dei ta ka daw ba ngi don kam ye ka sport ka airu ya ka jingi itu ithau si perlok si parajor la ne sa ki way ki snong kam ta ma piang ne pi yo ban si mentalang na kiwei kisnong kiba piwan school ang ne kaju pila don ke jinge tunju bori wei pi wei habide ka sport ngangai spoon ki discipline ki don ka sport ko mentak pila organize sa isa bat kini ki miss ngai baro pila ile bha ka sport ru ka ayengi kita ka jingmut ka jingper khan kumno bagin poi sa ka thong bagin le bha ka sport ka dei ka wei ka perlo ka bejan e ban ngi ban lajru na kino ki kam snew hapo ka imlang ka salang ngan show itu ye pikin net ka story ka bangaru ka dei way sport person ha ka por bangali school fitep ang tay po St. Michael nga simenta ya ka way ka discipline ka badai ka football ngi job la ka school St. Michael ngi poy sa do Delhi ngampoy berkhat bangan poy sa po Delhi ndray nga poy sa Delhi na po ka school St. Michael ka bangile ya ka tu ka Super Cup hadin kata andang larang ba kumne ngadon la ka jong ka family ngadon la ka jong kam ki jam mga tray ngamsim ino ya ka sport ngale ka sport hadu mantaro kabangan itu EP kabanga menta ngalabat ru ka champion kabang lawan kai keleng ke state ngale kai ka discipline jong ka powerlifting nga represent la po Meghalaya hapor pangiwan balik kai naka Olympic jong North East Olympic game kabaningkok apo North East ka jongi siya po Manipur Vietnam hangtay ngi habiyay lang ba ka Nagaland, ka Manipur, ka Baday, ka Jaka, ka State, ka Babun, ki Kai Klaw. Ngiyay lang ba menyong, lama ki Torres. Ki balay po pratili ki Torres, ngiyami na po State ka Jongi. Pitip lam ja ayu. Andala po ya to Jaka, bagadon ki Kai Klaw. Mo, ki Baday jong ka State ang tay. Ki mut banbat yengi. Hadin balay ige, ka banar ka Jongi. Bangi represent na po Meghalaya Jongi, banlay la kay sport siya po ka North East Olympic Game. Jong ka North East ka Jongi, ki polite na kabasok.
Ki respect yangi bagi dai kita ki sport person. Ki respect yangi bagi dai kita ki sportman. Hadu kata kabor jong ka sport, kabor jong disiplin of people simenta. Nga wala kay keleng-keleng kum sport person. Sepo Goa, Delhi, ban Mumbai. Nga baru champion jong North East strongest man. Da fitip ya kata. Hadu mantang ngam mino namar nga tip baka sport kadai ka way, ka perlok, ka baay, ka jingkeman yang aru ka juga por. Kabalay. Ngan kran ya pi. Syapang ka akor ka burom kumno pini im apo, ka imlang ka salang apo ka school jung pi. Namar ngi ka pertay menta, ka pertay jong ka jingjak liya sudah. Ka pertay jong ka jingile kumno ban perung ha ka jingmut jumhat jong ngi ki kun samla jong ngi ban poi sya jingjot ha ka imlang ka salang ka jong pi, ha ka future ka jong pi. Nga isi pun teng-teng hang ti bom sning mo, ngamjer ka teng kinogi kena school. Nga iting-teng bat ka uniform, ha pakiwan kirong ha ki salon, kirong ha ki sya ki di daw duma, di daw secret. Sibun ki kena school ki bawa nak uniform ki babam Shekhar ki babam Raja. But sibun ki kena school ki sudah nak juk benta hak uniform ki ya kunduk samla. Kalong ke ka basusi ladang ngi ikum kata. Ngangai scam. Banani ka school pinlong ki kena ki batip sngi ki batip ya ka akor ka burong. Bangai scam ru baka ay ka ba imes isar ipensyay sa pi isnang ikrawi pi pinbot ya kita ki akor ki babha fitip nam hadu menta ngamli school shu ate po Saint Michael Henry hadu menta ngadang kit ya ba ya ka school Saint Michael kum upas people bani kentiu ya ka school bani kentiu kun samla jong ka school bani kentiu ya kena ki student jong ka school so tanat sibun ban aku juga pon kalong ipi ngasusi ngasudiau ru bangladu ya kejinglong kum kena school kejinglong kum kena school kedai ke ai kejingem ke batiang ha kejingem jongi iwei pa iwei kejingem jongi kena school kedai ke pen sobha ya kimi kpa da ka pimpule bahai ki kot kisla pin pas bah kejingem jongi kena school kedai ke wei ke pin i ya ka role model ka jumpi ya ka akor ka buram jumpi bat ya ki wei ki bam tip lane ya ki para ki jumpi kabar ham kan pi supang ka school kadai ka wei ka kan ro ka bas kem nam ta ka jumpi ka school udai wei pilar udai wei resort ba nam ta ka future ka jumpi nganong ipi ka badai ni ka balai kita haka jimut jumpa juma ka badai ka school kedai ka ying ka baar ka jumpi dai nam pidon haying tang per min step ban min mit pitia haying bat ke make pa ndai baro shiski pi pulut por ya pi hang ne po school dai nam kedai ka ying ka baar ka jumpi kinong ikai kedai ki kemi ki baar ka jumpi isar ki babu kedai ki mama kira ki pa ki baar ke jongpi bat ki parlok ki para jor ki pa pidon lang ha kelas ke jongpi lane ha school ka pipule ki dei ki para ki baar ke jongpi ini borom keliang kam tam ya isa kam tam gino ikai ki baai ka jing start epi menang ada yos ngau kat ba isar jongpi dang itu yangi ba ki no ikai ki jongi ki pa don ha school jongi ki long ki petrai stom ngis ko balai kublay pi mes baro naman ngiyo jintip ba naka school jumpi la donu kena ki bayo ban rong apo ka school GNV kalong kay ay ka baso sarong bang nani na maulungkong nang ni ka school ki bayo ban late school apo GNV mat ka ngis ko ru ya khubor ka ba ki pass ba ka matric exam ru data ka daw bang aso komen sibun ban lang mat piya kani ka banda ban ay jumod ya pi ban nanay sakmat ki kena school baro kinang menmurome ki noikai ki para kena school bat kum juru ya iso